Kajing pulih na kitab jong Daniel. Kalanong kabakhat lai, kadukot, kabanengkong hadu bakhandai, khat san, ka hadu khat nyo, khat khandai hadu lai po, bat lai pulai hadu nri puar. Ladon way briu balasyong ha Babylon ubakerteng ujokim. Uneu lapoi kha bat kasusana, kakun uhilkia. Kasamla kababha briu shibun mat kabating yaw trai. Kimi kipal jongka kilalong kibahok. Bat kilahikai yala kakhun kat kum ka anyu Moses. Ujokim mulalong baru spa shibun. Barladon ka kaper kabayar. Marsenda ka yin jong u. Degi ju ki syaiwan syau namarba kibriu baro ki burom yu hadu kata-kata. Ha kata kasnem la thong nong bishar arngut kiriu rong ba na pedeng upai ba. Syepang jongki utrai ulaong. Kajing beman kalami na Babylon. Na kirang ba kibalong nong bishar. Kibadai ban sensyari kipai ba. Kini kirang ba kijuan kak syaying ujokim. Bat baro kibriu kibadon mukut doma kilawan syaki. Haba kibriu kilalek no hakapor syiteng sengi. Kasusana kajulet yaj kai hakapir utenga jongka. Kita kirang ba arngut kijiu iya ka man lakas sengi. Bakal lej hangta ban yaj kai keleng-keleng. Bat kila sedang ban ibhaya ka. Kila pen bersih yala kajing perkhat bat kim pai kmat syu syabeneng nikim kan mau syu ya kajing tawa jong kahok. Sisien kat ba kidang ap ya kasngi ban yo kabu. Kala lej rong komba julia tang bat arngut kisyakri. Bat kala kwa ban sum hapok keper namar basyid te emsyandan manu hangta laik tang kita kirang ba arngut. Kibalari khop bat kibala ap thap ya ka. Kalalong hakasyakri jongka. Kiwan ra peniang bat jingsle. Nang ta khang ya kajingkang keper bangan yosum. Tang Maryam yami kita kisyakri kentai kirang ba arngut kila yeng bat kila mare syakasusana bat kila ong hakmi kijingkang keper kila khang omdon bayo iyengi bat nin i no te ya phi. Tre se bangin ya thia bat phi. Rada phi pen nin sakhi persya ya phi bat phi layadon bat wei usamla bat bawa dei nakane kadaw phi la pha no yala kisyakri. Kasusana kala ut sengusi bat kala ong artan yanga lakhang dang dong trai. Ladanga ko nguru ngan ngayam. Ladanga pen ru ngam laj na phi. Ngala kasya jenjar hakakti jong phi bani ka bale pam persya yo belai. Hang ta khususana kala kerkait teng bat kita kirang ba arngut kila perta persya ya ka. Uway na kiu lamare bat ulapli ya ka jingkang keper. Haba kisya kriyeng kila sngaw ya kata ka jing perta keper kila mare thait sya ka jingkang kerpong ban pej laja ayu ya ka. Tenda kita kirang ba kila itu yala kapuriskam kisyakri kila le ran khan namarba ompat ju yalam kabakum kane ke syapang kususana kumla syai habagi pai ba kila yalum hayeng jong tengah jong ujokim. Kita kirang ba arngut kila yawan nakabut runar sudah ban yo peniam ya kasusana. Kilong hakmat kipai ba kipha wan ya kasusana kakun uhil kia. Kawalong ka tengah ujokim. Kumta kila pha khot ya ka di kalawan. Bat kikmi kikpa kikun jongka bat kikur kijat jong ka baro. Henry kikur jongka kalok kilok jongka bat baro kiblayo iya ka kilayam. Te kita kirang ba arngut kilaya yeng jot hapadeng kipai ba. Bat kilabu yala kikti halor ka kli jongka. Makapan da kabayam kala khamit yala kikmat sabeneng namarba kadonut jongka kasyanya hautrai. Kirang ba kilaong kat ba ngidang yat kai tang mangi haka keper kane ka kentai kalwan rung bat kisyakri arngut kala khangi kijingkang keper bat kala phano hikita kisyakri ke wayu samla ubalari lawan syaka boleh yathia bat ka. Nyilaya don hakendong keper
bat haba ngilayo I yakane kakam runar ngilamare syaki ngilayo I baki yakudum hendrai ngimla panbat yu shenrang namar ulong baklan bangin yale kumta ula pli kijingkhang bot la phet bang mar kumta ngila kem yakane kakanthai bat ngila kali naka uei uto samla hendrai kam yathu hangi ngilong sakhi yakini ki pai ba pai lang ulanget yaki namar ba kilong kitaman kisan jong pai ba bat kinong bishar artan kumta kila penrem yaka banyam te kasusana kala parta ada kasur bajam ko blei bom cukut baithu sha yaki kabari batep yaki shua bekinja metep bakine kiriu boman kila sakhi lamler persya enga tementa ngadai banyam penban ngam syemle satya yakito ki ba kila pharep dakat persya enga utralo sngew ya kajingiam jengka kadba dang yalam yaka men peniap ublei ula persat ya kamen sim sida jong wei khna samla bakerteng Daniel bad une ula perta kasur bajam ngakhoi nakasnam jokane ka perthai baro gi palba kilaya phai shu bad kilaya ong phi ong lei kumne da ka bayang hapring jungki ula ong hato pidei kibe tasam phi ki khon Israel hato pi penrem ya ka khon kan thai Israel klam da bishar bha ber klam da toket ya ka jing shisha tolek phai sha ka jakab jing bishar na ba kine kiriu boman kila sakhi lamler persya eka teu pai ba baro ulalek phai bak bang kitmen kisan kila ong hau ale shong bat ngi badi tho engi na baw blei ula aya phi ya ka jing start utman hang tau Daniel ula ong haki pen khlad yala yaki la kajong ban ngan setian bisyari ki enda la pen khlad iki mar la kajong ula khot ya wei naki bot ula ong hau ma phi kusnap barim jong kajing em bom hok ki pap jong phi menta kila phai kala ha phi kito ki ba phi la le hakipor mensua da ka ba bisyar bom hok da ka ba penrem ki balului bada ka ba pelaj ya ki bale kam sniu wat lau trai ula ong wat penyap i bolului badi ho bahong te menta lada pilio i shisha ka hakajing thu yanga kani hapo uding ayu pilio i bakiale i ula jubab hapo uding yong teu Daniel ula ong nyuma pilathok iladi na ba u angel ublei ula yo karai na ublei pon sapom ye phi shisndon arangkhon nangta ula khanyat ye usharut bodula kum makinwan ye lam ye weipan teula ong hau ma phi usambai kanan jong ujuda kajing bah brieu kala penbe ye phi bat kajing ko abrai kala shet ye kadonut jong phi dakumne pleng phi baro arngut phile ye ki khon kan thai Israel bat da ka ba berngem bersit philapen ko ngo bor ye ki henrei ka khon kan thai ujuda kanom la sha ye ka jing boman jong phi hai tho ye nga menta hapo udeng ayu philio kem ye ki bakiale ye ula jubam hapo udeng peti ubajar ngam slah teu Daniel la ong hau khon ka thok ka syukur phala thok yeladi nabau angel ublei ula ap bat kawai lam jong u ban ot tukrai ye pha ar lengkhon khnang man penyap do e phi baro arngut hangta utau pai ba baro lang ula risa syar bat lai ro ya ublei bala pelaj ye kitoki ba kermen hau te kila yang persya kitoki rang pa arngut namar da kesentur jong kihi udanial ula penrem bakila sakhi lamler bat kila le yaki kumba kila mud dakat banle ya kapara marjan jongki da kabale kat kum ka an Moses kila penyap yaki kumta hakatakas ni lapalai em ya kabrio balului kaktien jong utrai kasam ba arpulai wat langadei ya hakathem jong kaserngiu ka jingyap nam ting jing man mar medon pat nga
trai long nong syarai jonga amdoni bangan kerdu kiba pengan bat kiba jerngam ki deulang ni ha kiba upen cat thaj yenga harut ki bajajayu ya lam yenga upen khlanya kamen siem jonga warlanga dei ya ka them jok serngeu ka jingyam ngam ting jima namar medon patnga uyalam yenga haglenti kabade na kabenta ka kerteng jongu wan langa ya ka them jong ka serngeu ka jingyam ngam ting jingma namar medon patnga uding do jong me bar uding syarai jong me kin pensingan yenga wan langa de ya ka them jong ka serngeu ka jingyam ngam ting jingma namar medon patnga mela pen kre jing bam yenga hakmat kinang shun jonga me pen sle ka kle jonga da kompnyang ka khuri jonga ka shle walanga de ya ka them jong ka serngeu ka jingyam ngam ting jingma namar medon batnga shisha ka jing bha ba jing snai kin du bot yenga baro shilenter ka jing em jonga ha ka yeng jong trahi ngan shong shilenter kisni klem kun walanga de ya ka them jong ka serngeu ka jingyam ngam ting jingma namar medon batnga ka jing pule na ka gospel jong yo ones kala nong ka bapra ka dekot bakhat ar du bar pho ujisu lakran biang haki ngalong ka jing sha jong ka parthai jar bo bot yanga unom ya dum unyo ka jing sha jong ka jing em ki parisi gil ong ho namar me yeng sakhi yala de hi ka sakhi jong me kampen sabot ai ujisu la phai kitien wat lada nga yeng sakhi yala di ka sakhi jonga kalong ka basisha namar ngatep nangno ngalawan bat shano ngan len maphi phimtep nangno ngawan ni shano ngan len phi bishar hakor kombriu mga ngam bishar yanu henrei lada nga bishar ka jing bishar jonga kalong ka basisha namar ngam don marwai hakani kupa bala pha enga we sha bat nga la tho aka an jong phi bakasakhi jong ki ar ngot ki briu kalong ka basisha toy nga sakhi yala de henrei kupa bala pha enga usakhi ru yanga hangno kupa jong me kilakali u ujisu la phai kitien yanga ru phimtep yau kupa jong ru phimtep baphin dalai tho yanga lese yo kupa jong ru phinjin dalai tho ujisu la kran kumni karbadong hikai haka tempel haka kamra jingken show te enam shamdan bala kyam ya u namar kapor jong u kampat boy ka gospel jong utrai